Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Voice of the People Party haka khatlai tari unai lur ahjar pasal kalami biang sasisian banekhi ban pensngo shaka sarkar ke jingkiu dor palat ki marba mardi hapo ka jala kani ke jingmi ka VPP banwa aringkat ki jingtho ban pensngo shaka sarkar na ke jingkiu dor palat ki marba mardi kade hadian bakim yo alat ban kran hayang dorbar yakni kaman nong yalam ka VPP uba adan haba ajingkran shakilat patai khobor ulaong bakani ke jingmi ka VPP kalong namar baka sngokya ya ke jingkiu dor palat ki marba mardi hapo ka jala bat ka sarkar kade ban jubab halor kani presiden ke BPP uba adan ulaong baka seng kan sa shim ya karai shibet janwir hak bede bat kani ke jingki uba adan ulaong ru bade ban ailat shwa ya ki liang persya ban kran hapo yeng dorbar namar ki MLA ki badan hak liang sensyar ki la ban ya kenduk markhmat bat ki menteri sarkar ya ka benta jong ki MLA ka liang persya la kani no da ki liang sensyar Deban ailat shwa ya ki liang persya hapo yeng dorbar laong uba adan. Hina kalian ke parti kembang gila depan pensno ya kini kemat mau gila persyang manrah ya kini kemat jom ke jingkidor ke marba mardi atau assembly hindai nyim simle yolat menyetai namar ngismo bapalong kemat ke badon kam menyetai atau assembly bantip kai gadau bapalong ba kita ki marba mardi akan ke jela jingkit kiu kan kan te hindai ko play saki kum to nyim simle yolat Hakaba nakalyang jong ka minister beripet ya food and civil supply ula shu ai ke jubab lese kaba klem de yo bangine kren bangine tai bangine kli ke gadau kabala penlong bakini ki marba mardi hakani ke jelaju ki dor kat ni kan te kum kaseng ni lapan pau hi bangine budin bat ni yakhi lata don company ki te namar kata gadau ni lawan hakani ke chaka mata kasing ban pelong ye kani ka demonstration ka sit-in demonstration ka ba shising bangila bu pon du spo biji menek bangila sedang bat ka ban kut san biji kum kadak ban penpau ya kata ka jing smokia ka jingi ya kani ka jing kiudor ka bala palat pot ka bala kata ya ki baduk ki basuk hakani ka ri ka bi ka jing dei namar kata ka daw ngilawan ban pelong ya kani ka program hakani ka chaka dan kita try bak balai try kimar ki lagi ini jual pun notis repoi kui ki jelai ki dor kimar kan biang tang sepoi jelai maklia kador khatam be try ke try ka daw pi kata ka dei ka weina ki jingkli ka bangi kwa ha jing shaban kli na ka sarkar kai ka ba penlong kata ka dei ka jingkli ka ba ka sarkar kan haban jubab mo balai ka penlong yi ki marba mardi bakan kiu bat dena kata kata ngira ai kani kamat ko assembly bani bani kren bani ban pensngo pre ngingim i ba kata kadi kata ba hoi kala bande ka we bat kanum la pat banlong ba ka jinge pher kanong hadu jan kum kadok masi hapo dimakur kapoi lai spa tengka hangni ndrus spa tengka san spa tengka ndrus spa lajan arsya tenrei ladengi pai saka jingkiu dong kador jong ka kiu jong ka mo jong ka dok masi ka jingkiu dor jong ka dok masi nyim la ban len ka dei namar ka jing keduk masi ka jing bam snap jong ka sarkar ya ka jing od jong kinong khai masi bat ki nong de masi ka daw hi ka long ka don ki wei pat ki daw nyim la ban len ba ka jela meghalaya ka saki ki pat ba jong ka jela meghalaya ki saki ya ka jingbon ki khodop lum khajna kidon ki khodop lum khajna jong usiem ki district council nangta ki pulit ki beyeng lan ki yeng hakilinti kidon shibon ki daw desi ki ba penlong ya ki marba mardi ki jing bikin kiu dei namar ta daw ngi ko ne kren baka sokar kan wat bat kan ai bat la ka sokar ka ong komopi baka dei naga railway kadi ban ai tik daki statistics kadi ban ai tik ya ka price ban nujor ya kita ki wi pat ki jela kumno kumangi ngila persang ban le le po Mizoram kai ka baja
Mizoram kador kadang khamtat banyangi hangdi o Dimapur kadang khamtat Assam kadang khamtat bat kawiru kabangi ngilingo kalau habangi keren ni ke jingkiu do ni snow snake ki nongrep haba ki di ki marep ki jingki bunsin ki di hakador ka batap tanda hato mangi kum ki nong bam ni jio mo hakador ka batap habangi thiet pat mayo do tani bangi thiet ye ki marep te dei na marka ta ka dau habangi phai si ki nongrep ki jingi ki sak khnyat ki di hakador ka batap kat mangi pat ki nong ba ni haban thiet hakador ka barem te dei na marka ta ka dau ni wanra ye kani ka mat bangini keren baka sorkar khnang baka tanat ka bapet ya ka food and civil supply kan shimkhia ban pintikina namar ke ke bangi ni sembat ke bangi ni la kalong ba kidon ki jat ki mar ki mata ki baka sorkar klabu da ka do ndre hapo ka jaka di ka jaka thiet kami dei kat kum kata ka do ka baka sorkar klabu tani ka peni baka sorkar ka shu pendep hukum ban bu ye kita ki do ndre kam dan ka jingbu din nagalang jing sorkar tika daw tumrahi kadai jing fail ka jing bamla jo sorkar ban simkhia ban te lakam ya ka jing kiudor ki marba marti hagani ka jila ngin sashim ya ka ikarai ka ba ngin de nangni shakmat tama kanum dei tamanta kasmi kata kari ka tigna kom ka party ngin sashim ya karai shibet ka ka bangin de nangni shakmat ban budin nang bagani ka jeki ka jing kana ka job bat kan dalong ru ka jing mentoi ka jing kerpu ya ki patba ki baduk ki badan hakalika ri ka jing ada pikir sepan marap apa dan ke jing itu kalau ka jing on bakti juga kita ki middleman se ki pa peniat ki marap ki jing ki kenapa ki itu ka sejam parti ki dei nak kata daw mo ong ye pina do pasdang balai bangi ye ki dei ke jingkiu do kari ka kamram juga sorkar ban tokit kamram juga sorkar ban wan bar ka kamram juga sorkar ban penbe yakini ki jinge kai ka daw ko ba penong ba ki marep kin sak nyot ha ka por ba ki nongrep ki di kai ka daw pat ka ba penong ba mangi pat kinong bam kinong thiet ni hak thiet ka dor ka barem tadi ka kamram juga sorkar ban tokit bat ban pendu ya kita ki daw ki bonra ya ki jingkiu dor ha kamar pamar Pak hadin jo kani ka ipat kan next insapun bana kan iya gua batang long session kalian juga sang nampak jadi apa kan jalan oke sekitar apa ya main teman ya kamram jalan Andrai teman untuk tiap cepat pak ni kalau ko solusi ari ni pet yang ni ka sorkar ka bamenta kamtam ha ka dorba ki ka ying dorbar ka di ka ying ka bangini tai ki jinge mo kom ki parti ki badan hagleng persyak kamtam lari di pet ka jingsha ka ying dorbar ka di ka ying ka ba ki diang persyak ki di ban yo ya kala ka ba kambun ban ye keren ye kimat ki bakta yu pat ba nama di tang ying dorbar ba kum ki nong ngelam ju kaliang persyak ki emeli ju kaliang persyak ngilak ban ra kimat ki di pat ba ndri kai ka PPE hakani ka jela ka jing hakani ki ya snap kalau mbak kata ka benta jong ki diang persyak lakni no ada ki badan hakaliang sinsha baro ki emeli ki badan hakaliang sinsha ki bayaro ya sorkar ki wan raru pali ki jinge hakmat juga sorkar apabila dan ka sorkar kila dei penshu ya kendu ya ki minister ki badai pet kita kita kila dei bani kendu chief minister pali ban hapan banwa tikanian ko di ko wi ka jing persang bam thangla ya ki emeli juga yang persya bat ka jingle ka jong u shongknor hakani ka kinti ka bladap ka phalang shatai hi ka ba ladi ban suthu ka ni ka mat aman yo ka mat ka ba don kap mo telo do speaker ko pinihan itu sisa ba kani ka dei ka mat ka ba don kap mo jong pai ba ka dei ki issue of public importance ula dei ban ailat bani ka ya kani ka mat kanang bangi ni yo bani tai baba uta minister u jubab jubab ka tum ka mat bani tai ni mentau minister lawan jubab ka ke department ban batai kita ki sin jam ke baki kelele
si kabay like pakai bang ini ya tempo aka jim ke jimi mo kador kamur kabangia wat kabangia yet te dena mar kata kadau kala penong ini bangin hapan mi komentar kasi ladangin jin layo desi ya ke jing ekre na katusi lada ka sarkar lingba minister kala yo snow ya kani ke jing batai ke jing ya kita ke jing pher ki marba mardi hakini ki lai south ni ki jela ki bangya persang man tokit kala ban shime ka rai ke babiang mo manai ka assurance lani ke jing kular ya ba ka sarkar kan shime ki sinjam ban pinting na ba kamdi ban ke jing shim kubu ya ki marba mardi bala dalap ki bapun kita ki bapun kiu jubor ki ba shim kubu ka sarkar kan le da bote kat kum ka kan don ai tapi shim ya la bini keren dia kan mi kum